Ama. Oh, i pang se mo. Bam. Ya, bam ite. Thias ka mut. Te mynta hadien jong ka jingïatrei shitom ruh arngut ngi la ïoh ban ïa bam ïa kane ka doh kaba ngi shet mynta. Ki bam khyndai. La jap ta phang. So, mungkin ngi phi mo ma sat, mo sang ko mo. Pai. Ki shet kumno. Te khublei baroh baroh. Oh, te mynta ka sngi ïa don hangne kane ka doh, ngi mut ban ïa shet noh da kane ka doh syiem. Chicken leg piece mo, kane ka ïa. Te ngin ïa shet chicken lollipop kumti, te ngin sa pynei, peit ka shyieng ka don tang ar tylli hangne mynta, tang ba ngin hap ban shna da kdait tharai sbit mo, da por ba shet. To, leh da ïa kata, te ngin ïa sdang thiap noh shuwa hei da kane ka doh, ngin ïa phong shuwa kane ka doh ne, thiap noh hei mo. Te. Te. Ngin phong ïa kane ka doh hangne mynta, thiap shuwa ïa une u sohlah, san tylli une u sohlah hangne nga ot mynne. Te. Te. Sa une u rynsun ruh. Peit ne. Te. Te ngin thiap lang hangne mynta. Ngin phong ne haduh ban da jem ne kane ka doh. Te da la dep phong kane ngin sa pynei kane ka step by step. Kumno ban leh shakhmat mo ho, ngin sa pynei step by step. Te mynta ngan tap noh shuwa ïa kane ka doh hangne jai ne kumba 15 lane 10 minit ho ngin ïa peit ruh haban da jem une u sohlah. Te ngin sa ïa peit. Te mynta ngin ïa trei shuwa kiwei kiwei ki kam ba sah. Te haba ngi ïa kren ïa ka improvement te na ka bynta jong nga ka ïarap shibun bha ïoh lehse don na pdeng jong phi seh ruh mo ki bym ïahap re kane namar ba ka snieh doh la ka jong ka jong te mo, te phi lah ban shu peit noh hati khyndiat tok ruh ba kumno ban tah ïa kane ka dawai, katno ban pyndonkam, hati ki la batai bha jai, te phi seh sa ïa peit bha shuwa ban pyndonkam mo, ban shu tah kulmar ngam long re. Te hooid ïoh don na pdeng jong phi seh kiba peit thymmai ïa kane ka video phin ong ba nga kren shaphang kaei, nga kren shaphang kane ka Cure Skin. Te kumno ba phin ïoh ïa kane, phi lah ban leit na Play Store, phi lah ban download, hadien kata ïoh ban chat bad ki dermatologist, hadien kata kin sa analyze ïa ka dur khmat jong phi seh nangne na khmat bad na kynring mo, kin sa analyze, hadien kata kin sa phah ïa ka customized kit, ha kajuh ka por ruh kin sa leh ïa ka free monthly follow up, ha kaba shisien shi bnai kin check up, te kin sa leh ruh ïa ka free customized diet plan mo, ha kaba kin batai katno ban die um, kaei kaei ba phi dei ban bam. Ka til ruh kan poi tang hapoh ar lane lai sngi, kine baroh khoit by delivery ruh ka dei free, te by chat bad ki dermatologist, by check up ruh ki dei free lut. Phin siew tang ïa kane 1500 tyngka ïa kane ka bai dawai. Te, ta phi seh ruh sa ïa peit ka link nga la buh hapoh description, nga la pin ruh ha comment. Sa apply ïa u code Riba 100 ba phin ïoh duna dor eh katne katne. Te hooid ngan ym pynbor ïano ïano, lada don kiba kwah ban thied phi lah ban thied, lada phim kwah ruh nai nai re nai thied re mo. Te tang kawei ba phi dei ban peit bha, lada kiti kiba kwah ban thied mo, por ba phi ïa chat bad ki dermatologist hati phi dei ban peit bha jai. Kaei kaei kaba kylli ïa u ai bha ki jubab ba biang namar ba phin ïoh ïa ka dawai ruh ba biang. Te skin hai majak nahi. Te kumba phi hangne kane ka doh bad sohlah la i hangne. Kane ka dei ka sohlah ba ngi phong. La jem bha. Kane pat ka doh kaba ngi hap ban ïa shim noh ïa tang ka doh met la ka jong, shyieng la ka jong ma dei. Di la jem hi poit tang ba dang khluit pat te ngi shu leh kyrkieh. Tam leh leh la. Khluit te leh sukui sukui. Leh la. Oh, shyieng la ïoh ar tylli te ne ne peit. Mut saw tylli la. Saw tylli la man mo. Te ka doh baroh to kane dei ka shyieng hangne saw tylli ka mut ban long chicken lollipop shibit ruh saw tylli. Te kane ka sohlah kumba ngi ïoh te mynta ngi khleh lang noh hangne. Khleh bad kti kham suk kham kloi. Wat la da kti ka ïong ruh hynrei ym lei lei. Mo, te ngin khleh lang shuwa to sohlah bad ka doh. Paw da ka ktei. To. Te shi shamoit une u mirchi powder hangne, shiteng shamoit une u garam masala hangne, te shiteng shamoit une u chaat masala, ruh une u samarit hangne ba la dung. Te ruh ka mluh hangne ai kat ban ibang mo, phi lah ban tad hei. Te thiah noh syndon hei mynta hangne. Pum, shim thiah hei. Ka mluh te ne ai lut re kati ruh khoit, namar ba la don mluh lypa mynne, por ba shet ho mynne, por ba ngi phong la ïa ai mluh lypa mo. Tang ba ngi la create ring video te. Tang leh re. Ai Te ai mluh tang khyndiat. Em da ai kham bun nang biang hi tu ta. Te ai sa u dhania mynta hynne. Dhania im, te sla. Te sa u corn flour ruh ai. Ai, ai sa u corn flour ne shi ar shamoit. Thiah sna, te ar shamoit ngi la buh te. Thiah bit se, thiah bit te ruh khan. Te khñiot bha biang mynta hynne jai. Khñiot phi ne khñiot ne? Khñiot nga ruh ta. Aya. Ñiuh, pynchla mluh sbit te man bam shuh. Kata pelan je. Pat pynkhih than re. Tong. Khñiot. Te khñiot bha shuh ban. Te pynshoh bha ne mynta ïa une ka doh ki sohla ne ruh te masala. Lada dei bym ïa bam sat te nai ai ne shuh re ïa te u somken powder ruh long beit hei. Te to, katba i ba ïeit nga dang khlieh mynta hynne te ngin ïa ap shipang mo. Te nga la pyrshang phi ka hap ïa nga ti. Ta ka daw nga ong, em, bit na nai, ai sa umphniang khyndiat tok ne ba kan kham bit na mo. Bit na. To. Khlieh umphniang kan ïa. Te mynta hangne ngi la dep ïa shna haduh saw tylli une u drumstick. Te ngin ïa buh hapoh fridge katto katne por, dep mynta kein ngin sa ïa sdih noh, sdih tyrkhong noh mo. Te i shuwa tu shipang arpang. Te kumba ngi ka umphniang ka la jan long hangne, ngi ai shibun bha, to pyni deng kham shadien kham shadien noh, la bun ka umphniang. Te ka doh ruh la sei napoh fridge. Te hangne ngi don ïa kane ka chips ba nga la grind ne, kane dei ka packet jong ka chips. Mo phi lah ban leh da u ruti ruh mo, bread crumb ong mo. Te ym lei lei ne dei pylleng ban khleh lang. Tong deng phin khleh shuwa nga pylleng bad ne ka doh ngan sa ai kane ka. Ayu mo. Ne pylleng lei dei ban ai haduh mynne ne. Ai mynta kan. Ta. Ngan test shuwa haduh ne barit, wat la da kti jong nga ka ïong bha da poi kamera lei. Peit te. Kyllaiñ te. Dep kyllaiñ te. Sa kyllaiñ sa kane. Te, te, te. Wing te shuman. Kyllaiñ sa chip te. To. Ngan buh noh mo. Ni la lut umphniang mo. Tom lei lei. Te sdih hynne kumba 3 ne 4 minit u la long namar ka doh ïa ba la dep ih lypa te mo. Sa tang ka kumno de, tang ban pyn, ta mo, pynbang la buh lang bad chips kumne la. Ban kumta mo, kumta. Ban ayu kan, ban bang kan, namar chips ba pylleng la ai lang ne. Ban kumta hi. Peit te i, ai bang ïa. Kylla noh kong deng ïa ka doh, peit mo la long ne em, leh bha mo mo mo, la saw mo loin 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 loin, la jan ïoh bam ka doh doin doin. La kham i bang hi se. Good. Tu pang at pang tama. Chicken lollipop, alu milai karke, san me bun jait bha hangne mo. Te to ngin ïa peit ka long kumno, peit deng mo, peit mo ïa hap te nga la sep ei. La sep ei ba shna ta kein. To a shwa. To. Lai shwa. Saw tylli. To, pyndam noh ne. Ka kti de. Ama. Oh, i bang se mo. Bam. Ya, bam te. Thias ka mut. Nga ruh la jong buch te. Ba bam te, ring ban tang ka doh. Ma. Ha, te mynta hadien jong ka trei shitom ngi la ïoh ra bha jrong sa deng wa shei ja. Oh, kane ka doh kaba ngi bam. Phi ngin ban leit bam restaurant don pisa re te. Nong ha jaka ban leit restaurant shen noh lade hi ïeng mo ban, ha. Tong na. Tom. Sat dong. Ruh ha. Bang.